Shukor na Khlem jong unong san Hima. Sorkar Pdeng hari khanyat sngi kalau penbena bah ke arpu artarik arpulai tarik bar ha sngi tap yo kupa bakhoi baro ki office Sorkar hagari kin Pynher tang Shiteng ya kalama kari India kum kadak ban penpawe ke jingsngosi ya ke Jingkhlad jong kupa bakhoi upop Francis ke jela Meghalaya ru gade ban boat ya ke Bthah bat kumbala sakhi bon ki office Sorkar haga jela kum ke Meghalaya Secretariat Nokrek Building ka office UDTO ki Pynher tang Shiteng ya kalama lairong jong kari kum kadak ban penpawe ke jingsngosi ya ke jingdo no ayu nong yalam jong ka balangka thalik ka balingo pat kalong bagawe ni ki office Sorkar jong ka jela ka Meghalaya Public Service Commission ka badan halachumya hanega step la sakhi bakalama lairong jong kari ka kawe hajrong bat Khlem Burom ya ka hukum ka baga Sorkar kala penbena ke jingkali kami hatu ka ni ka office kam tip mo ya ke jing penbena jong ka Sorkar Pdeng ka bala tho shaki chief secretary jong ki jela hari India ni ka ni ka office kam ken snap ya ke jing penbena bat Khlem Burom ya ka hatu ka Sorkar kan shusngap ya ke ni ka jing pen ken ya ka hukum ni kan shim da kisin jam ban pinshitom knang bakan om jia shu hadin